Ameli na umroy konsensi ba George Biling do ba de web kalyang persya haying do bar thawan ka jala megalia loong ba All India Trinamool Congress AITC ka de karansan ka bakham klain banya kun persya igur kom trikam ka BJP loong ba ka jingkersan ki we ki sengsan perthei yo kertong ka party na ka benta election president ka India Yashwan Sinha ka pen I ba ki pediang ya ka AITC ban lam khaman na ki sengsan perthei ki bodan ha kalyang persya Kajingmi kajongiru kalong ke kabangi kelam da perke dani mengin ong ba na don lupa kum kata kajingmut agi di kisnam ke bladap kum kinong elam jong ka parti kongres ka ko por ngai trishitom na kala yang na ka benta jong ka parti ban ra e buram ko jong ka mat kham tam e ban yo ye jing shania jong pai ba ndai kindet kan san pade ka jing kala jong ka sanhima bat kham tam e ha ka ba na ki MLA baro ki ba don ha ka parti kongres kadarut ya kila petno bat kiba tam sangut pada kila asya beno na ka parti te katu hi kala ta ya ka parti kongres si bro kowe te menta dengan lawan pat sya ka parti kongres ka batamai ka bangi ong ka Trinamool Congress kani ka aila dingi pada bangin nai biang si kipai ba ban pen sngo bat kipai ba kim desu kiba mempat syai kila hi ya ka belajar ha ka sanhima jo ka parti kongres hapo ka jongka bat ke kumnu bakani kala khata ya ka jelah bro ko we bat kham tam e ya ke ji ang no jo ki pai ba ban wan ra ya ka jing kala ting so bat dakani kransan ga bathmai nomor kam don ke ji fair ha padeng kongres ko Trinamool Congress nomor beli bakan nongrim ki jongki kalong bai persya ya ke BJP kata ka ban kong ka baar pat kombolong menta na kaleng jo Trinamool Congress ni iba ka kadai ka sur ka bakham khrau na ka banta jongki pai ba bat kasur ka bakham jamru na kam ta jo ke bai ba ki ba long persya ya ki rukom trikam jo ka seng BJP ha ka jela bat ha kri bro ko we tingi so bangiwan pada ha san ka bakham klan chu shu bat ki mo pi iru menta ha ni ka jing ya banjit president bathmai baro ki seng sain perthai ki bodon ha ka yang persya ki kersian ya u candidate jong ka TMC u Yashwan Sinha banwan ku mo president bathmai jong kari tekani hiru kapan pa bamenta na kaliang jong ka kiliang persya boro ki badon haka ri bor ko ki pediang ke TMC manlong kum kunong ilam na kaliang jong ki seng san hima manwan kum na kaliang ka persya ban yalam ki yakini ki seng san hima ki badon kaliang persya boro tekani ru kade ki kadak kesin bakar na kaliang jong ri bor ko imta ki lastang ban pediang ke TMC kum ka seng san hima ka bakhlain bat ka bala ban yalam ya kaliang persya halor ki jiki de ki kunhun ba per persya ya ka sarkar jala ba menta ban pen urlong ya ki jingdawa ulong ba kalong ka ke basniu ban hab ban hala ban karkaj ban thia miet hasurok na ka benta ban pen urlong ya ka hok jingdawa jongki ya kani ngira keren bor po ka yung baru ba kalong ke basniu ba hab ban mi surok hab ban hala hab ban karkaj hab ban sya thangan hab ban thia miet na ki surok hab ban yang ban ban khi ya ki git jong ka sekretariat mo ba pinyo ya ka hok la jong pi hab sisi ni bangilong kinong mat pai ba mat kham tam e kum ko sarkar ngidon ka jing kli ban su thu ya ka hok jong ki pai ba mar ha ka badi ka hok jong ki balikin hab banda hala banda dawa banda kerkaj ini ki baro mar ka ni iban nado bas dang hi jong aja ka pra badi hin dorbar ngal akren ni kani ngong ba balingin hab ban hala ban kerkaj aswa bangin yo ka hok la jong kani ka penpau bangim don jige kli kani ka penpau bangi ngile kelut ngile marla ya ki jige kli ka ba sarkar kani banle kani kum kinu khamat ngi banle syaki pajba tena ta kada ngila wat ladang ngila keren makanaru imat mdon bopan sngap ten re kani ka banang mi susu pada ngi donor naki jemut jemput khat jigi pajba bah ki hiar syaki madan ki mi sya surok bandawa ki hok jungki kani kalong ke basniu bahana ka bantagari na ka menta ka jila ka jungi ka ba kedigari ka bang ong bayit ki belai ka badon ka jing sup ka badon ka jing ya da ka jing su jimut barabor bang kum kinong ilam ngi ban pedang ka ni ka ka ba upai ba barabor uju so kemilenti na ka jong kinong ilam bakilong bay da ka basngap ki jing ka jungki ne da ka baki ya kumni ba hikai ki ka basni kumni la sai kalong ba phi hikai ki bri bakin mi surok bay na kun mun tai nui kam tekani kalong ka basni pigi ha kabedi begini hikai ngilai kren barabor mumka kunhun ngila juikan barabor hapo assembly ru ngila pen I bakani kamlong ke baba nomala da kino hikai kin I ba kam no ban hikai mada ko jo ko por kin dap tang da ka men sim jong jing dukha men sim
berkat mo pi ki don ki no hikai ki bahab ban shim bai wai kali mo tang ban lech bai taksi ban shong kali ban lech ki school ha ban shim kliang ngor ba tang karam ka bahab ban sio nam ta bai kha khun ru dan chu ban lech le jong ki school bali trei man ka siru hab shim kliang na ki pramarjan na ki perlok na ki bahin basam hadu kata ka along ki jinglong hapo ki shnong ki thau ki jungi habangi kran se pang ka jingdu kam do jam mo kani ka sarkar buat bansnai ki post mai gamla rewat ikini ki post ki bala don lupa kita ki sanction post ki ong ye bala don lupa ke bapi la don lupa ka jing panmang pisa na wisnem ban siu lupa ki kamde ki bapi na ban item mai rewat ikini ki bala don lupa ru masau hajar tam ki post pim tap de kani ka pan pa ba pim kwa ban pelut ya pisa nam ta ban siu tulok kemudian tu ka pisa mat pinyat chowe mau nak bentaban pendep ikiwi pat ki kam ni tagi jing thumo kum ba pidon kum sarkar ni kai ka baja da fi pe ya ka jing bom don kam don jam la ni ka jing bom tap ya ha ki post ki bodon lupa pe tangom ki post pulit da fi pe ya ka jing penya ki traffic ki kaliru haba kajur ka blok hasilong mo tenteng aduna plat pulit no umpe tang shano te ha ka jing bom don brio hapo ki surok jur ka blok jenjar mono jenjar pa ba habang biang ki pulit buat ki kesu tang ini kita yo bladep abangi nakaliang ka parti pikan mau ngi file ka ka kes persya ya ka to jing penia ik khobor lamler apo ka social media ba de we ke ka bajia hang to nang ngila ekran ba ki bor pulit ki ong ba manta we u investigation officer we officer ba de ben pe we ka kes wa pe gamba sispa li ki kes de tang shuan ka kes ba thamai ka bare manam bono kidon ki kes ki ba wat ki brio ki ba la file ru ya ki kes msim don gnu no investigation namar ba ani kata ke jing ne jurip lani bali wat bania ki bajia lo ki kes mar bali ba ki brio ki duna bantre tekni ka ora ayo ba ya ka hok long brio ban brio ka hok ka ba ki di benyo kat kum ka constitution jogri india banya da ya ka hok jing ki pai ba ki lani ki ba sha tu sha thim ne yang nasam ki ba sha sho sha dat nani ke ba jiak nu ka balong bi ain persya ki na kam ta jim ki hai kata ko ha ka bukut kan ni kan aibor ya ki beri ki balong bi ki ba trei ki kam bi ain makin slur ban lagi le ki ka basni upulit umla ban kem ini ngulin kem kum no ha upulit trei thang kai mo te kum kita ki officer ki jungi hapo ka agriculture department na ka benta karep kriang kan tang spang jokri boy ka bangal amat ngalai i ki bo pli la ki wan ki scheme bro kini penpena si kisnong kumno habam don brio bantre hapo ka district tang khnian ngot ki officer tikin tre tang si kin le tang shano ki bopli dikani klakta nomor ki babon ba ki post ki badi bandon ha ki office yungi amsim la thap ikitu tiki ki khna ki balrep ban puli pada ki bopli ki samla ndaladap ka jing puli ki jungki da ki snam miokam mo wat ki post ki baladap ban pelai ru mla ban thap te dei hang ni ke long ki ka ba an kata ya ka jimut je pakhat jung ki samla kan penduk men si mi ki pa ki ba pulut ki phola na ka benta ban pencong school jung ki khon bat kham tam ndala nang yai kerta mo ndala nang yai kerta ka competition kan nang jur namar manusnem ki banang pas bah ki nang don kini ke bala pas lupa mdon jekai ki benlej mar mdon ki pos la ni mdon ndei tangi ki pos ki barim mla ban ter ban sinai ki pos ki bathmai ru la da ka sarkar kamla sei ki khun samla jungi ki le tikini ki long ki ban khia bai ki jimut jip khat pe tang jungi kum ki nong elam ka ban khia ya baro ki bri khamtam ki mi ki pa ka na kam ta ka lawe ju ki khun samla ki jungi da ka bakam tai ban kan tho halo ka jing kawang kti apdeng ke mali ka BJP ha ka jalla bat ka jing kran bola da karshan ke NPP ru ka dei hi ka jing karshan ke BJP uloong ban do bla thaw ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA la sakhi ba ki surok ka nong ba shlong kladap da ki lama BJP bat ka jing job ka NPP hangni ka dei ka jing job ka BJP ndai ke ka ba ngakwa ban ong kolong ba ha ka sngi ba hausnam arja khat pra ba ka sarkar NPP ka sim smai ban simti sarkar ha ka yeng jong ulat angte ha po hangni ha shlong jungi te ha ka singi hi play i lama jong no gi ba khawe akalang jong ka jong sar shlong di lama jong BJP mo ka jing job jong NPP hangni mo kham comment tam de BJP ni i ka long ba ka jing kershan borba jong BJP ka NPP bat ka NPP ka ba kershan borba ya ka BJP ha ka jela ka jungi jadi kalau long ka ke bagi pai ba la tip ki la yi no bat ka sho ka jing bisha ki pat ban pai molala la trikam si shan
ki country kam ne ndai nak liang jungi kum ka liang persya tingin pen I ki jing tuna ki badon haka sensyar kadar Long ru baka election MLA House nam Arjar Pulai ka syong ha ka jingkot jingmut jing pai ba nong thebun ha ka jela bani kun persya ya ka bor pisa Long baka syong ha wei po wei ban wan ra ya ka jingkala bat kum ki nong ilam kin train nak benta ka bet ka biang ki pai ba ngalai kun persya ya ka bor pisa ndai la da don hi pai ba ka mon ju pai ba ka jing syai ka juki bat ka mon pas kem hi ban rat ding khong e ka ba la ban sya telup da ka bor pisa dengan trai kam don ka jing e Asyong ha jing kut jingmut ke jungki bat ngatrai kumbolong menta ki khun samla ki bal anang start ki babon hoi kum ki nong mi khamat ngem la ban le lut ki rong shadong ndrei da ki skin yele ban tap ki ta ki ba shwa collection kin ong in IP kata ngin kulari pi kata ndrei da adap kata pade mo ke ka baja nilai I menta do kam to jam ki samla mo wat ki no hikai ki tu la badi ban sir mla Mereka ni baru kait dah syuan dah kabur pisah te sisian la bantok je pai ba. Ni baru bor per ngatrai pai ba la sutu la syai. Te kabur pisah ngatrai kala ban. Te tang hakikat tu kat ni ki bentah ni baru bor dengan ngatrai kan la bantrai. Kum ke tim si ngia yang lor kata ka we ke jing pertah. Kamu yang be the change. Tolong mo pi kita ke jing kala. Bat lada pila ban wan ra ya ta ke jing kala. Ka jing kerpa da jungi kum nak liang ka parti kelong. Aingi san snap ban keluar ke bahe ke bakrau mjudai ndai ke bakong san kalau bangin tre borba na ka mentau pai ba kata hite met bersingi hab ban pulut na ka mentau ban yadai ke jelala jong ban kentiu ya yo kokot ban penpej ba yo kam yo jam kanang khamba ban khamtam eru ban yadai ke ti dustur bat ye ke je anut ka ba kom ki ye ki samlang di bandon na jom ka donut ka mensem kom ka parti ngi khmilin ti ba na kaleng ki samlaru kinang pe ye ke bajam ni tang hapok jelala jong pe ye ke bajaru ha gari bro ko we no planang plastat email pai la ai ta jing nang jing tip api ba penlong kita ki samla ki belong sisa ti ki rishot na ka banta ka jela te ban ya chata da ka bashutu shutim banya da kata da ka bashutok bashukor banya chata da ka bashim ya ka anya la jong kiti banya chata ka lowe da ka bashutu ani bashupen bor da pisah ani banshu penbe ki brio da kanu kono masuk kata kam dei ka ba don hangi kum ki khasi ila im hat ka hok shikintin kum khasi ngi im hat ka dustur ka ba im na da ka na ka banta ila di na ka banta keri na ka banta ka kur ka jaj na ka banta moki ki ba batam na ka banta ka lajong dina ta daw kum ki samla ki blanang lastan atrai mo im da don kam hi trai banda ben thani no ndrei ki hi kin sabishar kin sapit pnya bani ki balaja tamba ngila pada banwan ra kata ka jingkala na ka banta kalau ki jong ki hi ba kalau jong i baro ki ba don ka jela Halo ka jingpen kre jungu ya election house nam Arjar Pulai na umroi uloong baka jingpen kre kam dei tang ha ka por election bat ka dei hi nadu ka sing job ya ka election kum kinong mi khman maso ba kam dei berlong tang ha por election maka tu kalau borok kalong tang kam di penbit pai ba ngaso jingpen kre ngaso baka nadu baka singi bangi job ya ka election nadu ta ko por hi ka de ki kli bat ka jing tre ki jungi na kam ta ki pai ba hi ka ban kren ha ka election maka election hi ka khamtam kum ki sitting MLA la ni ke badang don na ka syuki ke bala ka jing kersian ba ka jing aimen sem ki pai ba kalau bangin dala poi syakat singi bangin dei biang sipai ki pai ba bangin don kam bangin ra ya ki jong ki mat bada ka jok opor man pen iru e ki kam ke bangile nam ta ka constituency batu na ka benta ka jela ka jongi tengah trai halor jong kita hi ka bangin la pada ban ailat iki pai ba bakin bishar ya ke ka ba indang la ban le ba la ni bang nang yo ne em ta ji sen ya ji pai ba sa khamat te kum u emle ju kum roi persyang hi ba hakin iki sausnem ki bladap bangin ya le be pandon be pai ba na ka por sa ka por ban ibarit ani ibahe kat ka bala ban le nam ta ka constituency ka tai ka ba kongsan na ka banta ka junga bang so ba ka tu ki ji put kre ka ba kongsan na ka banta ka election ka ban sawan